Kani gadega Batisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Kom si benta na kajing rakhe ya kasni burom jong Jinghikai, kabalalong hennen kasni ka santarik unai lor. Ka Rotary Club of Orchid City Shillong, kalano senyang ya ka Marymount Higher Secondary School, da ka jaka bansai kiti, kabalong ro kom si benta kajing penpriang ya kubor, banlong ki balik ko le suba. Ya kani ka jaka thar kiti, la ple pajba hanne kasni dau MLA ka Maulai constituency, uba proses di saukme, ubalalong kongsan ha ka jelang. Ringkat ke Jingdan Lang ke Presiden yang ke Rotary Club of Orchid City Shillong i Dr. Judita CM bat kinong punya jokan skol. Hakani ke singi la Jinghikai ro i kena skol Halor ke Jingpang Bampong ni ke kanser. Ke Balong ke Jingpang ke bajur bah hakani ke jela hakani ke singi bamenta. Hakani ke singi la Jing batai ki kena kumjo i Jinghikai Halor kumno banyada na ke Jingpang kanser bat kila Jing sumar hakapor badang sedang banyo i ke Jingpang. Bat ya kene ke benta la senyang ye Jingpang Halor kene ke Jingpang na i Dr. Judita CM. Haba batai kan dia sepang ke Jingpang kanser i Dr. Judita CM le i bala batai syai ba kene ke Jingpang ke kham thau na ke Jingjor hakabadi ye duma. Bat ke East Castles District menta kawan ha ke kedan baningkong ha ke perthai borokawai ha ke Jingdon kinong pang kanser. Ha kene ke singi ke Rotary Club of Orchid City Shillong kelapan benaru i kene ke skol kum ke Tobacco Free School. Bat la ai khusnam kerpang ru ya iwei na Jinghikai jong kene skol. Kendia cepang uduma bat ka kanser namar mengakwa ban keren ya kata. Kalong ban mano ba pendon kam duma. Dei. Wa na kwa ban le song jel. Kwa Answer. Kwa na le song jel. No. Hendrai ki ba pendon kam duma kan ki song hajel. Hakajel jono. Hajel jong uduma. Pimla syo ban like na katu ka jel. Tahaba pisong ha katu ka jel jong uduma, jang ayu sibon ha ki Jingpang ningkong wat ki bah briu ro ki sniu briu no ha kano kadur sentur yong. Tak lipstick kano rum internet show to ka sentur nama belai belayong. Ki senrang ro kin sayong ki sentur kin sajriak sidia ya ka sentur hadu dalut ka sentur. Kata ka jin sniu briu. Wa ban sniu briu. Ada nang tagi beniat jumpi kin sayong lut kin salong brown kumba airong brown kumtu. Kata ada nang ta kaba kham susi kalong ya phi ki khna ki baret mo pasai pang tonsil pepskol si pepskol balai pang tonsil. Ne ayo tonsil nomor ba email ki pa jumpi ki pendon kam duma ki ti duma hayeng kai te phi bom di duma ro phi yo pang tonsil phi jerho phi yo pang lai pujai. Drak kham he hadian pada ki ki Jingpang ki ba ap ya phi ya kata ya kham sadian ngakren ya ki kemi ki kpa ki badang surung ki ki Jingpang ka ba khrau ka ba ap ya ngi hadian bat ka ba mentaro gastrek ka ba susi kalong ba ka Jingpon ka Jingpang kansar ha ne hasnong jengin ngatrai isar in agri bat ngi bat nga bangin paju long tang ki ba siphauro hari India bangin kiu haka yo ka kot ka pule ka dangle haka no rungim ji yo number haka ri India hendrei haka Jingpang kansar ngilong baning kong do ha perthai ka Jingpon kansar hadu kata ha kane ka shnong jungi hame ga halia bat kham tam ha is khasels ki kita pangilong neng kong haka perthai ki kin thai ka kansar jong ka sentur bat une urendang ha ki senrang ka kansar jong urendang ngilong baning kong haka perthai sar Jingpon ke nongpang kansar. His kasi he'll stop on the words. Pimla ban motor hadu kata hendrenga thrai ki baleng ya le si le ya bam si bam dumamo om jodan ta bayan tho ba usneo. Tementar pila yo sneo dar lagi jong ki skor ngakwa ban ong bas sneo bah. Ban perkhat jana ya kan ye ban num pendon kam si yo duma. Leke ka bang akwa ya pigi kena mentara sngi ban le ka dei artli. Kawai mentara kasngi pin lait sayeng pin ong ya imei ipa ya imama barok ki bahayeng jumpi ki ba pendon kam duma wat num pendon kam duma syo kai pin lait ong wat num pendon kam duma syo oi wat ju ong subha sa mei wat bam duma syo subha sa pa wat bam duma syo dei ban ong subha ya kane ka hok la ayo phi da ka sarkar India ban ong ba wat num bam duma syo tang hang ne ken ka ba phila ban ai order ye imei ipa jong phi ba wat bam duma syo